Sachisen pat kuble ye pi baro pitang ye pe ye ko kubor jong umau por. Habingin nya ja prang bat ko kubor hagani ko por tung ye pe ye ki mat ke bakong san jong ko kubor kumne. Tangkhat ars ngi kala biang ye ngi ban pen kra ye ka election MLA Arhaja Arpulai. Kop u president ka AITC Meghalaya. Ka HNYF kala ai ka jingkashan ka bapura ye ki nong tre ka EMRI halo ka jingdawa na ka sarkar. Le iya kendo ka FKJJP ya UDC halor ka surok tulen nongstoin kershai. Ka HYC kala lap ya ka jingkeng ka badon hatlong blay ka basneo haduk bom long shub man yat ke kali. Le kiner jingarap ka HYC ha ka way ka jingjia plu yeng ha ka shnong maurok por sosat. Hapatok shijing im ya uruna ba thombor ya ka longkime dawa ki pat ba shnong umsaw. Yang pen ngiu ka SKYKW sadaka ngo ka dem harangkat ka suit ka shore. Kani ngalakren bun sini longkum u riurong ba lani unong mikmat jong ka chat bin riu ba jong ka jalahi ba rokwe ke ka jingtmu ko bidan api ningkong ban mi syakani ka lumpung ti kilabunan ki daw ki babun yang ahi simet boy hakani ka sign perthai nagbenta ban trade nagbenta ka steady brokway am tanam ta jebun yo ni nam ta ka jalahi brokway ban kintiyo ya ka laway jong ka state kibu ro ba ngi de bandan ka ka jing angnut ban ka jing kwa di nam ta apek ba hakani ka parti karan kalaway nakabenta bagin tray claim dan kanon nak jingkwa nam ta di simet indre nam ta ban kintiu yak laway jongki kamtam ki bedu posogi ngapai bagani ka parti karan ta mansi ngamong re baki wi kimdan ngamong ne ta indre hagani ka parti naso bodan ka jing angnut jing trang jong ka sengi berokoi baki dan ka mansim menteri nam tai bedug bosu kamdan kanono ka jing sngo mong la ne ka jing sngo si ba pinya lomnya klat no ba ka seng congress kadon ka jing sngo si ne kidon kanono ka jing sngo dom ka jing isi ne kalong kumno ka feeling yung di mentang hanga hinga bondom rungam ngomdom hiru isi rungam isi Henry kumang ngalajak keren hakini ki tayo baladep ka jing dia ka seng kandan kata pimlaban pindu ni ong no bala im ka seng de ki pau snem ya kata ni mlaban pindu pen isi tengam isi Henry belenga mi pade om do jing isi kidan ki bakili nga o po pimi na marka ni ka leng kala jan ngam ngong iki ong lieng juga seng kongres lanu kadum ngam lese kinum laban kit upai ba syakata narum kau syaka mo dunia ubah henrei ke lieng ti kanum ngam bat ngangami namar ma i ba ka parti AITC All India Tribunal Congress kadan katakan leadership ban yalamingi syaka thong ka ba kham sajrong di hang tagu kirorong ba ngi elek chatang mengi kwa wala de kiyo sijrong kiyo haki liang bobun ka jimen toy kan toy chaki pun balang kata ka di jing kwa jing simet ende nga simet kan le komu parti komu state president jong ka parti ko ngi song tho hi bat ban ngin chuya azum lani mun chuya modor kam dei along factual Sagaro Hills ka AITC ka more or less kadon ka jing pediang jing ka acceptability factor nalor kata Dr. Mukul Sangma kum u leader na ka thi ka than u don la ka jong ka following ti ban so thi ang thi kanum da simport palat ni kanum palat abo phai wat cha khasi jan cha hills te ki bon ki ding pong kyang ki ban wan halenti jong ka jing yalam jong pi ka seng ka ba lang thamai bat pidon ru tang kanar nai ban prepare na buntaka general assembly elections te
phi sim kum noi kini ki challenges but kai ko phi sim kum president ba pin spearhead ki priority pila bo lupane pin nangya Ni ilaya ningko nge hakani kakam ba ben soto ye ki pai ba kamdi kakam ka baso padinri haga jogo porru habanga ya sining surum akli ni ki riu don burom ki rong ba wat ki kinong tabut ki badang knaru sini ki ong em ngiti sini te punsing ipe yu brio to kata ka di ko ka linti ka ko ka jubaba ki ai hindre la de fije brio ru pideon petkin bakani ka parti ko long ka parti bokum no adin te hadin bagi lapin laban pin soto yeki ngai schem ba kin bud yakni parti nomor ka parti ko bolong secular te badaya kirit pain Bertrain nam tak kira pain di kata ia mengikwa berkongsan di beriu kinsa ki pai ba kinsa sotui dia ka karar benai tang karar benai lai benai ka melele upai ba unang berbisar mar mentali gidan gini ki platforms bo fair ki social media ba ki khot mo lembah gini ti karar benai tang karar singi belayo kini snow karar kanta kilade tablut Pimla banyak buri neki. Dia saya pinta seilut ke jing lab. Jom kani ka seng AITC All India Congress. West Bengal haki wik state. Hang tak bisa semplain. Jadi ke parti bagi laban pediang. Saya siwe ngon berkelin pi kibon ru ki kidon ngana mla bonong kibon ru ki kalong kumju kum ka Congress nomor dang hak mares Delhi suya per ba mentala khamjan habis kita te ha ka AITC meglaya bat ke jinge trade ka ba ka central leadership kandon pum kita ki ba pihak benda kenjo te ni kamen suai di ka kami te semua kum no ya kata ne pla don ke jinge penbait ba kerukom trekam jong ka AITC ka ya per ba ka To ina ya kren pang ka Congress mo markidan la jong ka rukom trekam tingi abura mi kata ini habadi baka All India Congress ngiyo man song mar khmat kum ni mengi song bat ka chairperson jong ka IITC Mamta Banerjee ko ong yengi kum ni pi aptre hal jong state dan monum no bola ban tuklari ka kam ko jong pi ban batai ba pi hable kum ni kum tai kidan ki constitution jong kay ITC bangila depu bonum pin khentang kita hindre bangin man tukla na kakta kamdan babin habwan sa kakta ro kamdan ikut ta jumur kalau ong direct ko ong tang sikintin ko akwa ba pin maintain ya ka discipline te ka to jing kren ni kala ngam sisa aka donot jong agong si ong bulang fidan dan ke disiplin tang ka tai tiaba bidang ke disiplin di kano ka kambang itre ngangit kan yai baik yai tunti dan kami kata ye balpanya phe ka Congress bat ka AITC tak iba kandidat ki komtrikam wede bat dukuso kamtam wede bat bora arti parti ki betrin ba dukus Henry minta ngapit kani ka seng kada Tracy Shahid namta dukus Dik jing fer kam dan tha namar ngi ka jing thmu ka jing ka thong ka jing angunor ka dika joy namta menteri namta duk sok urang ni cuki ban kin teu ka jing im ka jongki ban warra ye ka imlang ka suk ka sain ka imlang ka salang jadi kata iya po garuhis berkhot ki MDC Congress kali cipoka AITC tidak no lagi ni ipa kini ki MDC Congress ang niya pat ken poi lang Shani bade ni long ka jinglong jongi ki khasi jentia je beri jongi ka khame pher shoto ha ka long meeting kilum ki district te boy na man lagi constituency sausan constituency shani gam julong gumna ni le tang ha constituency lo jong
kejong minta kubu presiden ketika kamram jonga bat ka leadership team jonga AITC kepada nama gele ban krenya ki ban pensoto dia bakwa ban wante unwan ni kan uba sungoba kami aha bar ke jumur ke jing perkajong lani jongka ti kanun nginum yo bakin join ini kam lele kini ka platform baki raban run ki pai bade tangki MLA MDC definitely itu kan nomor kararun yudan MLA pada MDC ini lah tapi kan pai baki bobor balang kiluk long deki lak bunte hap pensoto itu ni kuat kan pentau ipi ki untuk kuat habis di par kenega jenis kita pelongi gumba cuma F ban one bat P habis di kenega po te adin bangi kita kuat juga cuma F apa kejilam cuki nongilam cuki Shillong region but kejilam cuk kasangi berkoi adin bangi ba kejing syanyan ben cuki staff cuk GVK kaba ki company ki ba penia je ka ki ambulans 108 apa kejilam cuki ki la euro shu pala te company minta kalau ba ki euro shu ba habi batki long habi di batki ki salary mo ba khmat du kum ba pau minta kalau ba kita ki kontrak ba kasim naka sarkar jilah kalau ki kedai apa sih si kedai krore apa ti andai keba pelong yang ki kum kasangi cina ban beniang menkersian ye ki staff juga neka company hadin ba kalau sedang bun euro ya kejai bener habagun kilian ti nomor kata sugun ong ba ngi nang liang kaseng hadin bangi ba kanon kum kene ka kurun keram apo ka jikwi jong ka sarkar MDA papnia ya kene ka sukar sungi muda kem simlala ban ban punya bet ya nanti nomor kejige igini ki nom tre jong ka wonjro lu kamri pakai ti ngi ti hibo boro cerita ngi ai chakri yang ngi ba aki kam bobon kedai wonjro ti lada kane company kadang yai ban penibor mo ti ngakum ku wei khot juga cuma bolong vice president juga Sral Budi ni layak baik bat presiden badan buram juga seng Pak Sral melada ke sarkar kan skamenti bat lada kane ke company ke bawah nak sebat jelah kan euro ya ke long riman bro kan euro ya ki produk senam kaseng gini sekmat ke sini ki bat ban background ini company lu kedai ke kamram kusungi lada kamla mutsiu kamla menle ya ke kambu dan kamram tak kini ki produk senam kusungi tiga ni dega kubur sya upai bat sya surka bangi di bendep kene di gicing ke ba ngila syuro lupa mana mana kita sebut ngiwan lembagi lak tai kubur benar le sila punong lada kasurkar kam sim khai kene gicing le jong kene ka GVK company kasangi kan sim lagi lenti ban bu lagi jingge ki kale no lenti lo kena lagi isu jong cai tu tena mana ta sumunong ba sa sisen sumunong koi ba di bun sutu sai bala na kai chuna ke sim ga rai ban bu lagi jingge ki lo lagi no ki bentak kamile ki di bun isno keti nomor sutu ba ke jingge jong ki nong trei habi di bat ki bolong emergency mo ke 108 kenthei ki senrang ki bodan lang hakti ke bentak kisam jingge sigat dai akasi uslap hakamit kiyom hakano no kapor kilong ki bulak loy dum ta be kami aku injo ngigin bisnon tu bijla tina marta sumulong ke chunaf ke yang lada kayang ramba lada kane company bat ko sarkar kam simkhia ya ke jing dawa ko juki tu mut ke chunaf klami badan lupa kane ngakran lemba vice president juga HMF Central Budi bat nginge skam ba ka sarkar lada kasngap ikene kubor bahkan sngap ban menteri kamno mordor ban pensim tino ilade ban punya ikene ki kene ke kam ki staff jong beladi ka ki frontline worker kalau
kibudan kamba kena dah kapsim tu kebut kesurkar kedun bentalang bat kedun ketilang ban le jelas menong bat pencaklep ya kiki bro amunong habi di bat kahok jong kini ki staff jong ka GBK tidak lain ke HMF ka kebut ke ash ba ni di mulong ki balak re bat ni di mulong ki balak loi ban mi ino ko por ke chingi jono ngim nei bentho tekene ki di kami apa bim jong ni kinu shnong tu bichla mi kalea tang ni tin Menta kesengi kenong ilam ke FKJJP Rambrai Circle kilale banya kendo ya uba PD Sangma Deputy Commissioner West Khas Hill District banya kren halo kajing penslam jong ke sarkar ban siu ya kabai kendo shakinong shong shnong ki badon jaka harut kasurok nong stoin Rambrai kershai kajing le ya kendo jong ki ya utai ukle jong ke district kalong mon kerpa yu ba un ya kren lem bat ke sarkar ba kadai ban siu no ya kabai kendo kenang baga jing tray kan sedang no namar ki pai ba kila jinjar san ha kale kawan namar ka jing sneu palat jong ke surok nakaliang jong u deputy commissioner ula kular ban shimkhia ya ketiga kam bat ru ban ya kren bat ki bor ki bahalor bakin pen kloy kat mala ban siu no ya ka bai kendo shakito ki badi hok ban yo Sekarang employ kenang ba dami ke surok umrei de nang ne pindon kam sude ban dik se sulong kala suna lebi jawati kam taki ayu Yung ka FKJP ini Buat saya buat bersih ni sih juga regional komiti. oh bernama berpihak bun beriu bade keren kenal su oh ni kenal Surat wife sokulan tar ka section 1 sa. Diba? Tulen orang kuno. Yung isa niya, yung dayo at yung tipyo na, yung correspondence sa isyo, kan? Dayo dayo kong yato, yung kaba nga syutip, ito na tip yung mga mga. Dayo ka cipto at ang ikaman sa. Kanyau Trip Youth Council Rambrai Circle kapan pau yi kajing sau khia ka bajur halor kajing sneu palat jong kajing keng ka baha thlong blay kani kajing sneu palat jong kani kajing keng kala bu jing yi ki pai ma nong le nong wan jong kani ka than kumta na kalyang jong ka seng menta ka singi khatlai trik u kalalengkot aja ar puar lang ba u samla bakit kupar marwin general secretary kala lap ba ka te ka jingkeng ka badon hatlong blay kala sneu hadu ka takata batkam long show ban ya kali nadu ki kali barit hadu ki kali bahe hakani ka jingkeng wat ka kenro ka bashan ya kani ka jingkeng kala tua nangta gani ki jingkeng kala athliu hak babun ki kali kimna chu ban ya bat ki hab ban thaulen ti hi haka bai dei bat kane na kalyang jong ka seng kan chim khia ban le ya kendo ya ki bor bade pe jong ka na PWD bat ro ban pha da ka jing tho khnang bon la ban maram mot no kham kloi ya kani ka jingkeng khnang ba ki pai ba kin yo apan ya ka jing suk hakali kawan nakaliang jongi ka HYC Rambrai Circle muntakan sini ilalap ya kene ka jingking hang ne ha snong flong blay kabala sneu subah palat kaba ka kenro ru kala tua nang ta kene ka jingking ru kala clear kaba habawati banyak kali ri long shoot banyak sekali ha lete kam dolong shoot nang ta nomor bakal sneu palat nang ni kali habiat nang stana syarut bakam dai hiru kasuruk banyak stay mereka lah habiat te halor kene ka benta ni kum kaseng ni kerpat ya ka tenat PWD bahkan maramot kam kloy man la ai ya kene ka jingking khnang ba ki pajba nong lek nong wan jong kene ka than ke jongi kin khamsuk amar kumbalong hi ka jingking bat surok dai budlum jong ka roi ka par jong ka than jongi shane te ni don kam ya ka surok tingi kerpat ro ba banyak keren ka surok lay ni mla ban batai shu nomor ka jeng sne bro long sibah palat te angi kerpat ya ka tenat ludi bakan simkhia ban repair kam kolai ya kan ka surok ru laki long kenu kaliang ni kerpat bakan simkhia
Kahanyau Trip Youth Council West Castle District hapo ke Jingalam usamla Bakershan Khasentiu Office Secretary ringkat ke HYC Nongstern Circle hapo ke Jingalam usamla Oliver Twist Marngar Organizing Secretary ha ke Jingadon lang kinoelam bat kid khot ke HYC Porso Amat Unit kilalej ban ajing rap ye kilanot plu yeng ha ka snong maurok Porso Asat kata ye ke long yeng jong ikong BB Silda lengkhoi bat iba pulbak walang kibalangat hakani ke jingjia lanot haka khat artrik ukla langkot ahaja ar hakani ke sngi layadon lang u soda shnong ba f nong sit but u secretary shnong ba pandroi lang nong sit but kiriurang ba jongga shnong la sam ye jing ai seulem kibalong kum ki marbam ki t-shirt ki blanket bat ru ya ka song pisa hakani ke jingjia bas ngosi khamtam menta ba ka de ka portlang nakalyang ka seng ke kontujur ya ki weipan ki ken hon ba pher ban phai kmat lem shakani ka long yeng ka bal shemme ka ni ka lanon bat ka seng ka kontujur ya ki bor ki badai pe jong ka blong u MLA bat MDC ban yarap kerki ya ka ni ka long yeng knam ba ken yo kloy ya ka jakari ka khambyang kumjoru ka seng ka ai ka jinge ro ya ka shnong ka bal shimkia halor ka ni ke jingjia bat ka kintu ya ki bor sarkar badai pe ban yarap kham kloy ya ka relief fund namar hakum ka ni ka porkrian ki don kam ya ka jinge rap nakaliang baro te ngina liang ka seng ka HSC Northern Circle rengkat ka HSC West Castle District tengilawan ban sngolem ya kane ka yeng ka bang yo jing tip ba ka don ka jing plu yeng hang ne ka snong morok persosat te ha kane ka por mata so ban ai kuble ya i sodar jong kane ka snong kumju i secretary snong jong kane ka snong te khantam ya ki niki dikot ki jongi ki bedon hang ne kadong pat kathan gila pentip hangi kum ka Northern Circle kat kumju ka haga juasi West Castle District bahakane kapor pengilala ban pendiap ban sengoliam ya kamram kaba gila wan banno lagi jingarap ki balong lagi tier rengkat ki marbam kumju bat kasong bisa te ngasngau ban kerpat ya kiwe ru ki seng mon kinong trei mon subha ki badon kaman sim bat sngolem bakin phai khmat lem ya kum kane ke jingja khnang ba kenyo kloy ya ki jingarap ki bapura namar ba ha kane kapor kabamata kadang dai kapor kabakriat kalong ka kaba sngau kta kaman sim kaba susi yang i kum ki pajba ki ba don ka jingkit kle na banta ka jaj benru ha kane kapor Benta kasgi kesenglong kemesh nong umsau kala penlong ye ke jingalang ban penpau ye ke jing persha bat penremjur ya urunar obla tembor ya ka long keme ka badon ke jingtuna hakat khotmet ka tei ke jingjia kala jia haub nai no pra jong usnem baledem ha ka ba wei urunar u bakerteng u shanbor walang na ka tei hi ke shnong ula rungjubor ha ka pormen med ha ka yeng jong ka tei ka long keme ha ka ba ula pom da ka wai naka silang mat bat ki benta ka kli hadu bakala mensau jur bat menta kadang syak sumar haslong hagate ke sngi lapanya ye ke jingelang da uba DM shang oi ubadi ustordar jong ka shnong naka liang jong kilong kime la yo ye ke jingkren naka kong kentiu molin longlang president ke senjuk senglong kime maulang su area bat kiwe nalor kata ke senglong kime kala khotru ya uba bi kharjana DSP Crime Branch West Khasi Hills kum ukongsan utei uhe pulin habakren kum ukongsan ha kitegesngi ula pensyai halo kikindon an baka sorkar kalashna na kabantaban pensaja ya ki bathombor ya ki rew kinthai khinna ki badon jingduna haket khotmet wat ki BDP kemla asyuk banele nama labon nong de lan duon nong la kam sneo ban ki brio ki badang tep ya ka jingba nara kada office jam chitam ma do kata Rai ngong ipi snong omsau ne bai de ben klan ni bang tes nong pen klan ni gadal bas nong pen klan ya ka jing trai kam jong tu BTP bakan long ka jing da namar dapat ni ka jing don jong ki pulat apa ka district kidong don kumba apa andu spa ai ngimpat la bandon haman la ki caka haman la ki snong banai ka jing da ipi Hoi kebang mentah ki parlimen ke parlimen kelapa si bon ba ki an ki belum ke jing da i kan thei kelong kena ban ngen ye pet mentah ya ki
kita ki an ki ba jinga dai kan thai badi khana ka bening kong ka dai kata ka Indian Penal Code ka badai ka general law ma item ka belong general labor khan pa andre pula jeng IPC ka badai ka jinga da ka ai jing pencitam ni ki brio ge ba sya ye ki ba kidnap ma ki bara amor ino ki brio ki ba yalam nagawe ke jaka sebagai jaka hi kena ke bedang apa khat prasnam ki ham ba jahane ka jing sa kenam na da kada teng teng ya phan lok lo ya lei bod yu lok ya lei bod yu samla cha trai kenap lon mon ki mi pa nomor ba ka an kong ba na da yalam lai no ki mi pa ki bade ban yalam sinu ikon ki brio kamla ban yalam nandang kat prasam sepo la da phile sei la phira sei i khana nang sepo kat prasam la ne sabar jong gaspiet ki ba hadrong halor kat prasam kan hab ba jing saket nap bat pen pa system magani section ng balai span ru pen system ng section ng balai span ru kum jong IPC ka wei pan kan ka ba jing da gin thai ga de ga da down read that kadai kan ka IPC ka section laispa sau B IPC ka badai ka aj ka pinstam ni brio gi ba pan bat ai ya ka dauri ban complain sa an bengi hapan perkat naga anyo hapan perkat nei om ya baro ki ak ki don ki kam teng baro khaj ba ki kam ki baret baria kum ka domestic violence nila ban le counseling nila ban su penslori ki bakan yasok bakan yaba ngin ai counseling Hai, we come tombor. Lagi dai siyen si samro. Ni haban buk kat kum ga. Balai kita kikam ke barat teng tani kam ba. Lese ya syo ya dat mula teng ya small po bakra no nang ta inangi pa sya jail. Ni haban perkat pur ham perkat. Taki kam teng chu ya syo mi mensau mi rokhai. Yang mesaro chu ya terus tai mula ni ka derkhmat teng da pa sejel ya ulok onda luai jamin nang to ulai biang situ ko yen ada nata kadau la poi sejel matrai ulok ulai sai ulai pa yang situ ko yen bala pet u sejel na un pet non na rau ni perkat kom kita ki kes ni perkat pan ni penslor ya pe teng di ong ba ki komplain percaya pula dong ba plet om lei man ni hapai ni perkat cengai kata ni kwa ban kai ya ka yeng gasan ga jong pe ni mis kwa ban nang paria susu ya ka yeng gasan ga jong pe tadi kata kamu ego kamu edem kamu ipan kamu edon menurut kawan ni tetap negis ni jadi borang pergi belayang pergi sim tiap kaseng ko ya wa mentudu kum kawai ni kiseng bashim kia man penne pensa ya ke jenglong khu jong ko wa shilenter badru ha ka thong ban ya da ya ka wa mentudu na ka rukom pins neudur babun ja jong ukun ben riu ha ki ni ki por ba menta na lo ka jing penlong ya ka pis rally march ha ka khatwe trik ukula lengkot arajar arfuar kala shimru ban penyeng sadaka ngu ka dem ka duai ka pirat harangkat ka suit ka shor ha ka baki riu ba ki samla bat long ke me ka chnong joy da ka jing sau kia kilami ban pendep ya ka ne ke benta dang step prangap ukro lam salan ki pariat presiden kaseng ko yawa mentudu habya kren ula ong kumba kawa mentudu hi kadi kawa kabalawan da ka rukom blei nadu kulong kuma kum ki pateng usngau ba ka long ka badon kam ya kaseng ban yang rang ba saraka ngo blei dem blei ban pensngau pensngap hakmat usim perthan urengkau ubasa bat haga satri mentudu kenang ba kino kisin jam ki ba kaseng kishim ban le haga jinge dei bat kawa mentudu kan long ka bor bat karngeu kaseng hi baro ka we ki long kinyi long pa ka shnong juai ki bala shim menta ban aye ka ngu ka dem kania ka jutang ka duai ka pirat na ka benta ban bit ban biang ka shnong ka thau ki kan thup ya dawan poi pasa u krishan senna bat u EMH pasa harangkat ka jing senan lang ki dikot ka sein ko yawa mentudu ki long ki me bat ki khon samla jong ka shnong juai in nega step yang ni ka muslim chai yang bena do yatra sunem ajar arfawar
ceruk ki khandro khandan ki kini ki chu siang haden re la luti ni liang khoi wa amtadu ko dam system nei ni da pet da pari de kalam ni khanai kuch no ko thawa nei te wan da pet da pari de kalam ni ko sarkar ta de yoi wa to wa nei snyau thoi perkhat yong i wa ka se mtadu man emi bori haka na loritan le emi bor haka em so pa perkhat em ger ka so man ki blai ki wa pe yo ro ka beram a beram chet te mi ka perkhat mi ka perdan ngoto wa penyenyi haden yang buru yang ka tu penyenyi yang belai wan heni penyenyi yang belai ne ka step haden dap yo pa perkhat orang kau ne da poi heni ka sti mentru o penyenyi ka ni aku yutang he to wo e ka khu ka do yo e bori men sem ye ki wa ki khon ki ksu yang ka sem mentru ki am tar wer ko chong sa ha po sam yang ka sem mentru yo chai yo khia yo iman khi yo man khan te le em ka tam ti kram pjat le em ki ko apndo pendam le yo che man bu long bru yo ki ne benta pen bha pen me ye ka sem mentru to na ka yo ka imbar yen thiang ko umbam ko umdi yo ka le yo khandau yi ne te dau mat i ki pro perthai ki em ni ta verang ka yo nang he nang kmai nang roi nang pare yo nang scam nang ne ka man long bru ka te to ka jing thmu yo i ko wani ne step ne ski heni lengba ka ne ka yutang kata to ka perkhat yang iki kini power na do ki wa hek yo sian hado chu ko sian ji kumchongi la poise ka bukut jong ka thup khubor sa chi sen pat khuble shibon e phi baro tar hadu begini sembyang khuble shibon